Voice of the People Party kadap na so pilit ka bakraw habaka yoi ka jingbrengam jong ka seng HNLC ban pniap ikinongelam juga party kebalami hakilat pathai kapor kum ka party iko ban pendrem jur ya kan jingbrengam pniap jong seng HNLC iko aru banong hani badi upat ba boleh jid ya Voice of the People Party ban sinsha Hapot District Council kumta ke HNLC kamlan hopan tuklar ke trekam ke Hapot District Council ni dong pai ba wala ban bread ini Hapot District Council lalu shemba ke trekam ke kalau persya ike bang ini la kular yo pai ba ni kwaru banong ni ban ni tip hiru ya ke shisha ba kidon shimon ki kendom ki kembram hakihima pada ke trekam ke hima bat kumbagalo kidan shibondu ki kendrom ki kendram hakihima sora bat hakijim trekam hapo hima sora ka Voice of the People Party ka barani ki jingtu buanan ra ya ka sinsha ka khara ka khoi dadu ki shong ki thau ki hima bat ka jila ra ko habang ni ka bor ka badi yon petmi ki shong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai bat banum le kirki ya kanunu ka kam hakibdi bat ka kam sinsha ka khara hakishnam thau lani hakihima namar ka thong ka jingwa ka jingalo ban wanra ya ka sinsha ka khara ka khod haka jalahi paro ko ni smutho ya ka iki bagi de banne bat ngin le ya ka iki bagi de banne kum ka party na kwaro ban ong hakali ka bor bala da ka ta ka jing penyap ka joge HLC yangi ki nongelam bat kunju yang nongelam joka Voice of the People Party kanwan ra ya ke bit ka biang ka shongsu ka shongsai ka jingshan baka jingto ya ka chai ndio nalo bakroi bano lang kanya nagamta ka jingto ju ka chai ndio bat na kwaru ban ong na ka po ka bamenta kani ka jingbangem jong ke HNLC kalau ka kabu kaba kraw ya kitu kiba don me jingtu ka sniu ni kinong elam jo Voice of the People Party tikumta ke HNLC kanuma ban light na ka jingkit kli la ne ban sakho ya le la ka don ko no ko jingja ka sniu ni kum kinong elam jo Voice of the People Party mat kumu nong elam jo Voice of the People Party nga ko aru ban pen ba badin jo mari ka jingpengem manumuat kilang jira na kibor pulit na ni nagabor sarkar naman natip baka jingin ako sa show play pangalan syagri ubulong nong tao jonga wat kumbaw David Wong shisha lang ayan ka tem ka senyo ka jiyak nganom siya tingi ka basliw na mamedon rikat mamebat nga o dindu bolu shamlu jome kipin tingen niya nga ngaron ka tingin ka baskan mangimdon ka nugo jintu ka basliw pusya ela ka jonga jetman rin idan tangga jinang lo banon ra ya lawai ka bashinai ya ke longde ki mandi ki aron simon ki jingli banga ko aban kli ya ke HNLC ringan nom tre ban kli ya ka ni ka por dan tang akli ki banga ko aban bu ya ke jingli kai ka jingko aja ka seng HNLC hato ka seng HNLC ka ko aban pan phai biang ya ka sin chas im ha ka ni ka jala ka ju bat baga HNLC ka ko aban in light no nagari India kini ki long ki jingli kli ki baka HNLC kan hapan patay syai syai upai bang tinggal kentui ki pai bang bakim day ban Redmond Sim kum kinong yalam juga party yalam mat shibon ki jing bang maki por ki pemuncul dan ngenum kan randin banyaknya ketika nongrim ke bebek ke bebiang namta kinong din ki mandi ki ketika lo macam pensyai ke mga dan pensyai hai ke bini ban ke jing bang jangan seng HNLC yang ini kita bilang, bat kamta mengal presiden jom ke parti, kubli